balaikan haga jigim jongi ni iben yaki beru ki baduk Henry yaki barus papat ni nangkhen buram ni junyon yaki beru ki baduk Henry yaki barus papat ni nang ai kawai ka kenthe ka lek ban thet so na kawai kat dukan ka kali na uta utrai jong kata ka dukan kat no kador jong uwi uso uta utrai dukan ulajibab santengka kawai kata ka kenthe kala pandor ko ong yu ayanga henyo teli hakador arpu santengka uta utrai dukan ulo ong ngamla ban ai namar ngan salos Henry kata ka kenthe kanang pandor bat hateng kamaham ro yu bahkan sekomplain yu hakibor kibahalor namar ba udi remdor ya uta uso bat hakabakadu uta utrai dukan bapli uta unong diso bapli ubaduk umbansi hapan ai ya uta uso hakatakador kabakata ka kenthe kalapan kata ka kenthe hakata ka porkas ngo bakal long kabru ka trim hakaban pandor bat kam sngo baka khnyat beng ya uta ubru ubaduk hakata ka juk asngi maka bat kata ka perlot jongka kili pendrung hagawai ka restoran ban bam ki order ya kata jimbam bat kimbam enda kila da ban bam ya kata jimbam ka keli na uta waiter uba ap hangta katnu ka dor jong kane ka jimbam ka ba ngila bam mantan uta waiter ulawandra ya ka kashmimo hakabalat ho ka dor saus ba prapho tengka kata ka kenthe ka sei ya ka pisa sanspa tengka bat ka siu ya kata ka bai restoran nalor nang ta ka ai arpho tengka ka tips nagmenta jong kata ka dukan ka klem ya dor nalor nang ta ka ai arpho tengka extra balaiken kalong kumni haka jing kum kibru ya ke beduk nginang khnyot beng Henry ya ke berus papat nginang ai ngim jule ya ki kumbangi le ya ki beduk ngin sapai biang khamshibit syakane ke benta menta tungin pai syakabipat ki benta fitibba ha middle is kadon ka wei ka wa ka ba hebha ka bagi khot ka dead sea ka duriau ka bayap laong ba kani ka dead sea lene ka duriau ka bayap kadon ya kata ka content lene ka jimbun jong ki mulu ka balong shipho sha ban ya ka ba ka wei ki duriau ki don bat namar bakani ko ka kthang mulu plat ki jing im kim la ban im hakane ka duriau de na kata daw ka yo ya kane ka kerteng kane ka duriau kam de ka duriau ka ba dang sudan menin menta Henry ka long ka duriau ka baladon nado ki por hajar snem menshwa ka na ka wa Jordan ka toj bat ka lek syakane ka duriau kane ka duriau ka don hakata ka level ka bak ham halor ban ya ka sea level kiong bat kumta ka habaka toj nakane ka wa Jordan syakane ka duriau ka ne sa hangni klem da toj syakwe pat ki jaka bat man lakaski daki lakton ki ki syukala jenhau bat habaka kala jenhau kumta ka penne tang yaki melu bat day nakata-kata ka ne ka duriau ka don ya ka melu ka balong shiphosia ban ya ka ba ki we pat ku duriau hasla perthai ki don bat namar baka kathang melu plat kumta dan ko weiru ka jing im ka balaban im hapo jong kani ka duriau Henry harengkat jong kani ka wa ka don ka weipat ka wa ka baki khot ka wa lane ka duriau Galilee kani ka wa ru ka yo lane ka toj na kata ka ju ka tenlong ka balong ka wa Jordan Henry haka kes jong kani ka wa Galilee pat haba ka ka toj na kani ka wa Jordan ka toj pat sashaki vipat ki benta kumta ka jing im ki ba daki lak phojat ki im hakani ka duriau ka bagi khot ka duriau Galilee haka ju ka rukom haka jing im jangi kum ki bru ka ju ka ji hikai ka bangiyo ka ju ka jingkar khu ka bangiyo na ka universe lani na ka perthai lani na uble kata ka jingkar khu ki wan haka jing im jangi haka dur jong ka jingnang jingstar haka dur jong ka jing hikai haka dur jong ka sap ka talan Henry don na planjongi ki balong kum kata ka wa Galilee bat don ru na planjongi ki balong kum kata ka duriau ka bayap ngin persyang ban penya serim ya ka jing im jongi bat kini ki artali ki wa kata ka duriau ka bayap ka kedau ya uta ubru ubayo ya ka jingkur khu na ublei bat uba set ya ki tang halade ubamju sam lani ubamju pendon kambha yaka haga jingem jungu ki jingkur khu uyo na ublei ki sap ki talan ki jingnang ki jingstar ka spa kerhai uyo
na uble Henry upene pensa yaka tang hau jo sam yaka shakiwe laga de ka jingnang jingstar laga de ka spa ka hajar markumta kita ke jingkur khu kiba ulayo lum na uble kilang haga jim jongu bat kilong penban ki bi ba kumbalong haga taka duriau kabayap kata ka jingkur khu jong uble ka jingnang ka jingstar ka wan na uble bat ka nesa haga jim jongu klem da sei yakiso kisla lane uklem pendon kamba yaka bat kumta kata ka jingkur khu jong uble ka stop lane ka sangat no haga jim jongu Henry kibru kiba pendon kam hok ya kata ka sap ya kata ka talan lane kata ka jing ai ka jingkur khu ka wan tuj shu shu haga jim ka jongki kata ka jing sam jongi ya kata ka jingkur khu shakwe kan om pen sangat ya kata ka jingkur khu jong uble bakan wan haga jim jongi kalong kum kata ka umpo liu larangi esa ya kanu ko umpo liu ngimju pendon kam ya ka ngimju tong ngimju pi ya ko na kata ko umpo liu kata ko ka shune sa hangta hakabak hadu kan sujaing lane kan sujaklia kamaka bar kita ke jingpang ke babonjat ke jingjaklia ke babonjat ki kenyang ke balak phojat kin im hapo jong kata ko umpo liu Henry nakanu ko umpo liu kat banginang tong kata kanang khoj Keten parang ko ongkumni when we take water from the well will not become dry, but instead it will keeps on emerging more and more. The more you draw from it, the more it spring. Hence, fresher it become. Kaktin ka ong don uba pen sapret but unang kamroy. Don ru uba bat kambun ban yakaba udei ban bat. Henry kalam tang syaka jeng kerdo. Ngan yu thu ipi omdon ka ru ka badai ka jongi hi Henry baro kilong ki jing ai ki ba ublei ula ai ha ka jing em jongi lengba jong ke jing khu jung kumta ka de ka kamram jong pi kumta ka de ka kamram jonga ban ai ya ka shakiwe khnang ba ka ta ka jing khu jong ublei kanang ye tu shu lene khnang bangin nang ai jaka shu ya ka ta ka jing khu jong ublei bakan wan ha ka jing em ka jongi kata ka jing ai ka jongi kala bande hakadur jong ka jing nang jing start ka bangi sam shakiwe kata ka jing ai jongi shakiwe kala bande hakadur jong ka spa ka bangi ai shakiwe larafi itho ya uni udi uje pol jati ubriu spa tam haga perthi hagi snem khat khandai saupo ulalong udong khai umpanyang nagari Saudi Arabia ulalong ubriu download ya kita ki bau kuat ka Forbes magazine kala penbena ya ukum briu spa tam hagitu kisnem upenlum ya ka spa ka pau bat lakhot kerteng yu one of the first billionaire in those days Henry hagas ngi ka jingyap jong ki briu kim keli katno ura Henry ki keli katno u e shadin they will not ask how much he can take with him but instead they ask how much he left behind. Oh, katno kalong ke ik bas ngoma man perkat ngi pelum ya ka spa ngi pelum ya ka lak ka hajar Henry hagas ngi jong ke jingyap jongi kibru kinom ong ngi katno ula ban ra sha ka jingyap Henry ki ju ong ngi katno u e no shadin de nakata daw to sam ya ka ik bapidon shaki we hashwa bakata ka jingkut kan wan haga jim ka jongpi fitip ne emba don lai stage leni lai benta haga jim jong ubru kabanengkong uwat ya kata jingnang jing start ka education bat ka skill ka baar pat ustad ban kamai pisa da kata jingnang jing start da kata education da kata skill ka ba ulayok lum u kamai pisa kabenta ka balai pat open pie sya ka perthai ya ka ka ba ulayok lum kini kilong kilai teli ki benta haka jim jong bro Henry bonangi ni ken mau learning stress tang ya kata banengkong bat ya kata baar bat ya kata balai pat bonsen ni klet ya ka ni penlum ya kata jingnang jing start ni penlum ya kata skill ya kata education bat da kata jingnang jing start ke bangila yo lum ni stang ban kamai pisa Henry ni penpai shu sya ka perthai ni penpai shu sya kita ke badan saudong jongi ya kata ke bang ila yo lum ha ka benta ka banengkong bat ka benta ka baar kala bandai ka spa kala bandai ka jingnang jing start lane kanu ka bangi yo lum ha ka jim jongi ni di ban ai sya ka perthai hatu fitip ne em ya ka jing sha
ba ladang ngidon ya kata ka ka ba ngidon palat ban ya ka ba ngide bandon kalong ka ba snew haka jim jongi kan pen snew ya ka jim ke jongi but ya kita ki beton saudong jongi nuksa ya ke pisa kalong haka jukar ko lada ngidon ya ka pisa haka jingkhen ka ba debiang ka te ya ka jingim jongi Henry lada ka don bon palat ban ya ka ba ngide bandon ka pen snew jongi but ya kita ki beton saudong jongi kalong kum kasbo masih lada ka don haka right proportion kalong kasbo ka te ya ka jingthung ki ba bonjat but kaba ai jingkur khu ya ka jingim jongi kibru Henry lada ka don palat ban ya ka ba ngidon kam ya ka penmi penban ya ka jing sma utung ka ba shurkhei ba ka bala ban thau jingpang penban yangi lada ngidon ya ka masih ka right proportion ka te ya ka to jing thong Henry lada ka bon palat lada ngimbo ya ka shijaka kan sma utung barkan thau shibunjat ki jingpang kumta ai ya ka jing ai ngau sen jang pi shakiwe Henry ka tin ru ka ong ba lada ka ti ka mon jang pi ka ai watsha ba ka ti ka diang jang pi kan tip ba ka ka ti ka mon jang pi kan le namar kani kan yelam yangi shaka jing kwa burong tin ka ong ba lada ngi ai jing ai ngau sen shaki ba ruspa kila ban pon pa yangi dagi vipat ki kam kila ban le yangi dagi vipat ki kam kumta ngila yo lupa ya kata ka bainong tekan mentoy ayu kata ka jingle bah jong pi lane hak wepat ka yang ladangi ai ya kata ka jing ai ngau sen jongi shagi we bat ladangi pembena put rong sing pilayo lupa ya kanong naki bru pilayo lupa ya kata ka jinyaro naki bru pikwa sadaka pat umplay unum ai nong shu epi namar ma pilayo lupa ya ka bainong naki bru Henry ladangi ai haka ke bare umble unkur khu yangi daki lai phosha daki shispa sha kumta ngan ongi phi ba haba phile yakinu kam jings ngau sen yaki beru kala bandai ba phi sam yaka jingnang jing start shakiwe kala bandai ba phi sam yaka spa ka phau ka jong phi shakiwe wat sha ba khti ka diang jong phi kan tip ba ka ka khti ka mon jong phi kan le namar ka bainong phila yo lupa toblei ka jing suk unkur khu ya phi ba pis ngap ya kan ka khubor jonga man takas ngi ngin second do phi ha gwi pat ki video tat hadu ko por tu ya im ya kata ka jing im tolle ya kata ka kam ba phin long kanuksa ka babha nak man ta jong giwe ngin second do phi ha gwi pat ki video tat hadu ko por bye bye stay safe.